ခင်မောင်ရချင်းရှာချုံနေမေလာပန်တဲမလုံးဟာဒုကချင်းရဘွန်စင်ငါစငိုဖလာချင်းငိုင်းချုံနေငါအိုင်ငိုဟာဒုမန်တာငါနိုင်ငိုဟာလာကာတာSashi singa krisha digna bamisha ya nga bindem lut na merging staging ichong mitra Sashi singa aingo la jingem tang shaminga ai minta Sha drong tam e sim kis im baro tang ha mi kin de nga nai ngo jing pen em me ba mi la ai sha bam ju kot ngan nhai rwa ho tang sha mi ngan nhai rwa Sashi singa kmisha digna bamisha ya nga bindem lut na merging staging ichong mitra Sashi singa aingo la jingem tang shaminga but Sashi singa kmisha digna Jaya nga bindem lut na merging staging ichong midwa Sashi singa aingo la jingem tang shaminga and once again I look upon the cross that you died I'm humbled by your mercy and I'm broken inside once again I thank you once again I pour out my life once again and once again I look upon the cross where you've died I'm humbled by your mercies and I'm broken inside once again I thank you once again I pour out my life oh thank you for the cross thank you for the cross thank you for the cross my Lord thank you for the cross thank you for the cross thank you for the cross my Lord sing thank you for the cross oh thank you for the cross thank you for the cross thank you for the cross my Lord thank you for the cross my Lord Sachisian pat nga ai kublai fi kibala siu spa ke jong utrai ha ka kerteng ka bathiang tam ke jong utrai badunong panem jongi u Jesus Christ kani gidi gesngi ka babha ka ba utrai ula bu bet badula penlong yega kom tangi shat kemen ha ka kerteng ke jong u Jesus Christ ha kani gesngi ka mentangin yo sngo yega kubor Shapang ka ding pna ka jong Jesus Christ.
kading pna kadika pedeng jong ka jinget Kristan ka jonge kading pna kadika jaka hakaba ukpa ubahabneng upin pau shna yala ka juga jingi da ka bau sha yala ukon ban sha halor ka ding pna ban yo siuspa yang abadia fi mapi baro kiba snap bat kiba yo snow ya kadika kubor hakanuga nuga jaka ka bapidan aya ka por ka bahatam ka jompia du ka bakot namar banginget bakanika tien ka ba ngipelat akanika ski ka khamnep ban ya ka wat lam aryang serti Henry kadika tien ka jongu blay ka ba pinpeino hadu ka jing piniaklat ya ka jingem badika mensim kaba bishar ya ki jingtmu jong ka dotnut ka jong ubriyo bat kaban bu bet ya ka lenti ka jompi shadu ki babam jukat baru Christ Jesus wa apostle Paul ubashisin ude usol long yu usol jaka tasas ubalamat ya ka bor jong ka dingpna wang ka shiti shigi Galatia ka nung ban rio agar khot ka bakhat sa wang ngan le thau buram hangno ha weipat latang ka dingpna ka jong Jesus Christ wang pad ka shiti ka baningkong ka jong shikabalang ha koren hakal nung ka baningkong agar khot ka bakhat pra kaktien ka basyapang ka dingpna kalong ka jingibi hakati ka ban sajot no Henry hangi kiba yo light kalong ka bor ka jong ublay ong apostle Paul ubamat iya ka bor jo ka ding pna haga gospel kat bakum Matthias hakalnong ka ba arponio hakad khot ka balai popra onda kumta kila yasa narpna yaki arngot kidekat lembadu Wei syakaman, wei syakadiang, ong kanegaktian katungublay. Ladang iperkat yagi ki artali ki ding pna, jong ki briu ki bale yagi kambamman. Uba wei na ki wangi da kabahok ngidei ban sya wang. Kidi ki briu ki badon hapdeng juga jingkut lat. Kidi ki briu ki baap baka jingyap. Kumni kan sawanno cheki kim don jingkrmenshu bat ki don apdeng juga jing jenjar kaba kimla chu bansha hakamet hakajingmot hakamensim ka jongki kini ki artali ki ding pna jongki riu bomman halor jongulum Golgotha kipen ya ka dor jong ka por ka bangidon hakani ka klepmat ka bamenta kani ka tika por jong ka nemsnil hapdeng juga ni ka klam shitalop ka perthei kini ki artli ki ding pna kipen ya ka ta ka dor but hapdeng jong ki artli ki ding pna lapen yeng ya ka ding pna ka jong Jesus Christ kabangamot banong kading pna hapdeng ka lemsnil kading pna hapdeng ka jingjanjar kading pna hapdeng juga ding do jingkermen kayeng kani kadai kading pna ka tu Jesus Christ nganget kani kadika kubor kabadai biang ladap ngin letsa ka kitab jingken hakalanong kaba arpaway hakad khot kaba khandai bat shwa kiti khot la da pin pule kat bagi kun Israel kinang yat lingba kariklau hakirish yap hakajingalam ka Moses kila knyum yu play bat kila knyum yu Moses ong kanigaktian ka play bat komta kidon ki sending hakata ka riklau bat kiti ki sending kila pu yaki kun Israel kita kiba syapu kila yapno don na pdeng jongki kiba pang namar ka bi jongki tiki sending baradina ta kila linear ki kun Israel hapdeng juga ka por ka jinjare ki kerpat yu Moses baru Moses ula duai shuble
baru belewang Moses shna yo senyrnong bat bu yo hajrong junguding uno bashapu pen pai khamat shau tau senyrnong ubamelas dien hau tau ding tiun sakya kran baru Moses ule kumta wei pa wei ki bashapu kiyo khiapat kiyo empat habaki pech shau tau senyrnong ubahajrong jogu tau ding ong ka kitab jingken kane ka thau bat ka kdo shapang ka ding pna ka jogu Jesus Christ kandon ka bi jong ki sending kandon ka jing jinjar ka ba lese pila banong mapiru piman pishap ding ya kanika klam but you know virus Henry hakading pna katu Jisu lada pin pai kmat don kabor juga jing pelat kabor juga jing pen kia omdon kabamla baru try baro kalong kabala dena kata apostle Paul wang kaktien kabashapang kading pna kalong kabor hakita kaban sayo lat hallelujah Kendiat ngin pech sekani kading pna kadang ka kubor haka ka bakraw ngiyoi ki artli ki ding uding penyeng baduding pengkiang ngiyoi ru ki prek ki bala penshitam ki kti bat ki kejat ke jo Jisu la sempat bat ka met ka jongu kala luet namar ka Bible kong da ka jing luet juga met ka jongu on penkia ia pi bat yanga on ka ktien ka jongu play baradina takila pen pong yo da ka pan sniat sha on ka ktien ka jongu play kani ka pan sniat sha ka bang yoi hakakli ka jongu Jisu kadai ka ba pidei ban yo bau pen kre ia ka pansniat jong ka jengem nakabanta jong pi iwei pe wei ki ba skap bat ki yo snow ia ka ni ka ktien ka jong play ha ka ni ka sngi ka ba menta ka dei shisha ka God Friday ka dei ka Friday ka ba bha ka ba kerko kam kotang kata hadin bakila sa prek ia ki kti berki kejat ke jongu kila som ru do som ya ka krung ka jongo ki som hadu bau khmot jongu do som un pa hadu klong snam bakan jren lot ka snam kad hadu baka kan mi nakata ka thleu ka bala pe thleu naka krung ka jongu Emmanuel u blelem badngi balai pitap ki som ya ka krong ka jo Jisu baka de ban mi snam la som ya ka krong ka jongo ban yo sei bat siuspa ya ka nong let korem ka balang da ka jing siuspa ka snam bat da ka jing pen khoj ka snam ka jongo ba un yo pnieng ya ka haladehi ka balang ka ba don buram ka ba khoj ka balang kaba klem ka jing stay ong ga negakten ka jong ublay hallelujah laong ro yo Jisu buri Adam ubar yo Adam ubaning kong la say ya ka shing krung ka jong ubala thaw ya ka bat komta la say na ka krung ka jong u Adam ubar u Messiah u Chris unong penem jonge ya ka balang kanong let kurem ka jongo dai kata wei pakawei kiba dei ban sha kentup hanta ki dei ban mat ya ka bor ka jing suspa ka snam ka jo Jisu o ban Nazareth ka ding pna ka jo Jisu ngila dap yo ilpa ya ka dor ka jongka nadu ka kitab ka bening kong Genesis hakanu ka balai hakanu khat ka khatsan bat u blay uladap ong yo soitan u sembai jong ka ka brio un sapen lewet yaka kli ka jong me ban ma me
ia ka khong dong jat jongo la de pin bana ia ka thma na du ka por haga jing shishangi kan mau ba ka thma ka sedang happening namar ba Lucifer u ba kalalong soitan u ia le thma persha yo blay bat kom tau blay la shop yo na bleng shikani ka perthai baradinanta haka kper Eden une unong shun jogu blay u soitan ula long ka dao joka jinghap jongu Adam u baningkong bat kom tau blay ula beno yo Adam bat ka nakakper Eden he kata kadai ka ba ngiyo ibo ula yo ban pen pep ia ka plan blay katika thma kanika thma kam shem kot satya kanang yai beteng baru soitan u persangro ban penhap wat yo Adam u baar u Christ Jesus akapor kabala dep ban pendep ia ka jing pen baptis sakwa Jordan do Johannes nong pen baptis layalam yo Jesus shikariklaw do men sembakod baru soitan ula penshoy yo la penshoy baru Jesus u Adam u baar ula be yo soitan kime soitan shadien jonga ula be baru ula job yo ka Bible kong ba ula ino yo try Jesus shipor ong kaktien ka jong play dena kata POE ba soitan u besut how Petrus u besut how Judas bandino yo barhangte ya kakper Getsemane udem udway la ino yo marway baraka jingling ka jing pisa wong pa bat me baro kalong kabala ngakwa bakaniga khuri kan lat no nangawang henry ya kaman ka jonga henry ya kaman ka jong me onle ka Bible kayo to kat bodang dway ula meets ep bat kas ep ka jongo kalang bat ka jaw kum ka snam hangte ya ka kper Getsemane baru ay tilot yalade ka Bible ko nga ka shiti si ka Philippi hakal nung ka ba ara ka kat ka ba pra ula pin ko ngu yalade hadu ka jingyap ka ding pna ula pin ko ngu shalaw jung ukpa de na ka daw une unong yalap uyeng ka ni ka janmit ban kentup hakik tiblay ke jung play ban kentup yanga bat yang ilang baro shaka jing penem kabado Jesus Christ ubana Nazareth kam kot tang katang yoi yo Jesus bau perta ya dakaktian ka jam ka kentien ka way na kihnyo tali ki kentien ki bau kren halor joga ding pna Calvary upertawang lapendep wang lapendep ya ka kentien ka bau pawang bau sembah juga ni ka brio un penwet ya ka klik ka jome la dependep kata ka kubor ka baba jong ka jing pendep ka ding pna Calvary ka ding pna ka deng ka boraka ban pelat yang abadi fe hallelujah pila banong hallelujah haka kamra ka jongfi haka jaka ka bapishong ka banganang kren ka deng ka bor ka ba wan ban pelat ya fe ka sang ka ba shispa shipawa ka dekot ka banengkong baraka gospel ka do Matias arpoar hakad khot ka basaw posaw bo blay ukpa ubahabneng ula ai hau ya ka jing ai ber ka jing pen kobor ban pen long yo nong shon jongu u soitan ba undan hapoke ka jat
ke jong Jesu. La pendem kap yo Satan hapoke ke jat jong Jesu. Hallelujah. Kalong ka ba koridor, ka ba kraw, ka ba mayan, ka jing job jong Jesu Christ da ka ba usya halor ka ding pna Calvary. Kat bangan kren na kalikasngay, kamansim, kajonga, kasyat kaman, bangayalap, iya kanika gospel, kabor, kajongublay, ban panem, yaway, paway, ubangay. Hallelujah. Agas di kajongu Apostle Paul siya, kabalang Kolosai. Akan nung kabaara kabakatsaw, ukren iya ka jing job, ding pna, ka jing job kajongu Jesu. Haba ulala pendam no ia ka kot jingkular balatho hakiniam kirukom kabayale persya yangi kirukom niam jong ka Judaism lani kiniam ki bapir ki penshitam nga syapting bayo ka balang ka bakut ka jong utray ka kelaniam Bat kirukom jingle jongka kiba penshitam yau riunget uba shisha baka ding pna ule komno katake kiba latho akadike niam kirukom kabalong persya yangi ula weng no ru yeka uda sanar yeka hakading pna kajongo hallelujah hakadike ski kabamanta Kanika bor jika ding pna kan pelat shiliang. Ya ketu kiba sliang deka donor. Naka bor ka jingkom jika niam. Shika jing pelat kaba kenjabneng daka bor jika ding pna ka to Jesus Christ. Agada kot kaba katsan. Baraba ulala lao no nalade ya ke jing sunshar. Bat ya ke bor ula tat rong ya ke Hakabapau, udarisa, halor jongkei, haka. Haus you berkat bau Jesu ule risa, halor juga dingpna, kat bau dangdon haki prek, ka krong ka bapei, ka pans ngat sya, ka met ka balaluet, ule risa, namat baka duga jingjap, dena kada tau pertawang, lapendep. Kapruthay kam siyam yoi, Henry yoi bala pendep ya ka. Ngakwa banong ifi ka nigasngi kamanta, lada pisya yo mensem, piru pinle risa, haka nika jingjob, halor ka ding pna Calvary. Kanu ka bor. Kabor, kabakom, kabate yapi, kijing sunshar bakabor, kabor ksut, kabor kray, lapen jot yakatiao, lapen kalon yakikenrok juga jingdom, dakabor, kading pna, kado Jesus Christ. O Jesus, syam job tang haladihi. Kanika jing job kamday tang bat marway. Henreu ai ya kanika ju kabor jing job happy bat hanga ladang inget bat ngipdiang ya kanika ktien ka jongu kat kum ka kitab jing penpau hakalenong ka bakat ar ka khot ka bakat way ka Bible kong kum ni Henry kila job no maki yo maki ki banget mafi ki banget yau Satan Ringkat badu Jesu ngin syam yu Satan ubala syapen luet ya ka klik ka jongo dan borshu halor jongpi baradin ta kila job no me ki yu namar kata ka snam ka jo khon lang brat badda kata ka ktien jong ka jing pla ka jong ki ong ka ktien ka jong play kalon ka ba mayan na kata Kila job no makiyo. Kani ka sngi kamanta, kadung ka kubor sa pangkading pna, kalong ka bor, ya pibaro kibios no, kibadon kamban light nagidrugs, nakakiat, nakajing aurea, nakibor jika pop kibaharukam, dakabor jika ding pna, pinyo light,
Agar ika John Mead, haka kurteng, but kasnam gado Jesu, o banan Nasret, ben skam shushu ka shitish genong Rome, hakal nung ka katan rio, hakad kot ka ba arpo, tiu blay ka jing sok, un penluet jen, shen yo to soitan, hapo, kikjat, kijong fe, un penluet jen, shen yo soitan, hapo kikjat jong fe, ong kanigaktin, ka jong blay. Kalong ka bakraw, tagad ka jing job ka bakraw, lapendep, ya kay ka bala to, haka kitab Genesis, bau sembay juga ka brieu, ulapen luet, ya ka kle, ka jong unong shon, ubau soitan, ngin let sikaway pat kapang, da ka bangin puli, haka gospel ka jong Matthias, hakal nong ka ba arponyo, ayu ka Bible ka kren ngin ya puli, Hagad kot ka basan paway ka Bible ko ongkom ni kabi ka jong blay. Hakamiru ka jingka haka temple kalakat arbenta nadu jrong hadu tbien. Bat ka kendo ka kenyo ki mausiang ki pedang. Hakapor ka ba Jesus Christ usyahlor ka ding pna Calvary. She drop jaw. Kejau ke snam ke jong unong tau juga beneng ber ke kendo kamlak ban pediang ya ka ki mau siang ki pedang ka kendo ka kenyo hallelujah but skaway ya kata ka jingka ka veil haka temple ka kat arbenta arliang nadu kli hadu kejat kata kadai ka jingka kaba peniaklat, ya ka jaka kaba kerpang, jong urang ba lingdo, jong ka tabernacle kaba ningkong, hakaba urang ba lingdo, jong ki Israel ujilwet rong tang shisien shisnam, dakasnam, jong ki blang, jong ki masi kertong, ban peniasok, yopat ba Israel, baru play uba kod, uba hok. Henry, ya kata ka veil, la penkat no ya ka. Kani ka jing pendep akading pna, ka kliap no, ya ka testament ka barem, ya ka jutang ka barem. Kani ka jing kat jing ka veil, kani ka jing penkot no, ya ka jutang ka barem. Bat hadinan ta, kasdang, ya ka jing sedang, jongka jutang kabathamai amdon jingka syo la pliwang yaka jutang kabathamai daka jingsha ka jong Jesu halor ka ding pna Calvary baraga juga por la pliwang yaka kerdop jing ayay ka badakat ka jing ayay jong bala kamarwe jong blay badaka jing ayay lapen em yanga badive day hangni ngis ngoto baka ding pna ka jong Jesu kapen kala ya ka jing yat lenti jong ka perthai jong upat ba benriu haka perthai shietalop kam kot shu ka jing penem ber ka jing jiet tang ya ka jat benriu ka bekerpang ka jat benriu jiu la kan top ru ya ka gentle baro kan top yanga hakan ka janmiet ka jing penem ka badau Jesus Christ dei na ka dau ke be ye ka jung ublay ka ding pna ka wanra ya ka jing kla namar ba ka diga plan beneng ban pendep bala pendep ya ka u Jesus Christ u de uksiang jong ka jutang ka batmai hapdeng jugo brieu baru blay u deru lingdo bahaklido u jong blay hakajaka jong Melchizedek ongaktien ka jong blay dai na gadagadaw watcha bandon manu hapdeng jong fi baru blay omdon lingdo niamshu hapdeng jong fi baru blay day bandon tek tangurang ba lingdo jongi utau de Jesus Christ mdon veil shu kabaka pila banya shem baru markmat
markmat bania kren badu hallelujah kata kadai ka jing job jong ka ding pna ka jong utrai badu nong panem jing Jesus Christ ka Bible kong ka shitish ki Hebrew hakalenong ka ba kandai la de pipuli na du ka khot ka ba khat we du ka ba khat sa sha enga bangan puli tang ka khot ka ba khat lai ka ba ong kum ningan sat ikadi ka kentien uniu Jesus kumurang ba lingdo ula lech rong tang shisien Shakataka jaka kaba kentang tam na kabenta jong fei bat jonga barula yo ia ka jing siuspa bam jokat ula dap yo na kabenta jonga bat jong fei kata kadega bor jing pendep ka ding pna Calvary ngala dap yo tu ia ka ding pna kat ka dor ka bor haka ka jingkerman kalong ka kerdop ka bakraw ka day satang yang abad fi ban priang ya ka jing penem ya ka jing siuspa bam jokat ka badaka jinget pila ban priang ya ka ding pna ka jong Jesus Christ ka de ka jaka haka bau nong pop ubakraw tam ula ban ya shem baru blay uba khod uba kraw ublay jaka bneng bat ka kendo kadega jaka ya shem jung nong pop baru blay don nong pop ba kraw basngap ya kadega kubor compare kat no kraw ke pop ke jongfi kading pna kong one masin kiu Jesus alot kading pna Calvary Ukraine ka kentien ka baning kong wong pa ma yaki nabakim tep yakai kabakile kadba pidang snap yakani ka kubor kada ka surga jongau shakri ubaret jongu traru ka sawa hakishkor hakadonot ka jompi kada ka surga jongu trai bat ka kerpat yai kerpat bau bleuk pau ba khoju ba hak un map yaki pap ki babon ka jompi Uyai kerpat halor ka ding pna nalor bula pen kongo usha ushim halade ya kitike pap ki ba bun jat bun rukom jongfi ke be ik jong ublay uya sat na ka benta jong aba jongfi bali uya sat pidem naman bangi baro ki brio ka Bible konga ka stich ki nong rom ha ka nong ka balai ka khot ka ba shipau ka khot ka ba arpulai amdan weiro bahak Baro ngila le pop bat ngila du le no ya ka buram ka jong ublay. Tadi ka ba Bible ka kren. Dena ka daw ubriu bala jit kirpang jong ublay. Usim David. Ublay wang ala shem yo ubriu ubakat kum ka donut ka jonga. Utar uhap hakapop. Uhap hakapop jing klem. Ula klem ya ka Bathsheba. Onggak tien ka jong ublay. Baru neu David marwe uyam. Haga sam ka basan paway. Haga kot ka balay. Bat ka babot. Wang kumno. Wang ka ni ka pop. Ka jonga. Ka yeng hakmat jonga. Halakas ni. Kadon kum ka kenro. Ka ba yeng hakmat jong usim David. Kejing duai, kejing kerpat jongu kimla ban pen peiling ba ia katika kenro kabar ben juga pop bat kejing kerkublay kejubab bleiru ki klasha pensangeno haka kenro juga pop dena kada tau ka kitab jongu Izaru akan nong kabasan pau kandai kada khot kaba ar wang kita kejing palat bat kejing bom hok kejongpi kila penia klat ya pino blay Kadon ka jing peniaklat. Akan ika janmi, akan ika sngi ka bamenta. Nga kwa banon fi. Ka ding pna, ka kring, bat ka kwa ban penwan pat ia fi. Siya ka jing long kaway, baru blay, uba kod, uba donbor. Kay ka baka ding pna kala ban kular ia fi. Si jaw ka snam no jiso. Nakamet ka jongo. Lada kating ko hakataka kenro jaga pop kabarben kabaka yafi noble kataka kenro kabarben kan tua kan luet pam hakadiga snge
lada pipdiang daka jinget ya kata ka jing trei ka ba borba ka jong ublay haga jingem ka jong pi ki ba iet ka jong utrai haga ni ka shitish kinong rom haga ni ka lanong ka ba san haga khot ka ban real nga ai ngu yu blay bo la iet ya nga ba dia fi da ka jinget ka ba bam jukat nga ai ngu yu blay bo la iet yang e but ula ai tino ela ka juga jingem da ka ba jonga ba jong fi san real haga shish kinong rom namaru Christmas bang idang long ke ba thlot bor hamar ka ba biang ka ya ula yap yapli ya ke bam rublay nga kwa banong ifi pisngap ya kanika kubor hakapor kababyang por kanika tika ya kabadyang hon pisngap unsngaw ya pi lada pi khot kerpat yawa kanika janmit kabamenta kibayit ka jong ublay pryang ya kabor jong kading pna baradinan taon pniasok ya pi barublay ukpa ubahabneng ong ganigaktin kajong ublay hakashti ka ba arshi kinong koren hakanong ka ba san nagad khat ka ba khat pra bat khat khandai ka bible ko ong kumnis ngap ka ba sngotanan tiki aka baro kilong na ublay uba pniasok no yangi haladi daw Jesus Christ baru bala IT hangi ia ka jing pentrei jo ka jing peniasok ka ba khat khandai kata kalong bau blay udang peniasok ia ka perthai haladehi how Christ Jesus hallelujah ublay udang peniasok hadu ka ni ka sngi ka ba menta lada pinget pi pli ka donon pin pdiang ia ka ni ka jing peniasok ka ba kenja blay da ka bor ka jing sha ka ding pna ka jong utrai barunong panem jong yu Jesus Christ balay bade ban pnia sok ye fi be ki jong blay namar bu tau ba yaile ya ka pop way ulong ombrau je ka pop baru tau ba yaile ya ka pop upen long yala de ka jing shon yo blay ni kelalong kinong shon Apostle Paul wang don ro kinong shun juga ding pna kataku Jesus dena kada kada ngakwa ba pintep akan kasngi lada piaisa ba kata ka pop kadon ka jingya shun baru blay uba crowbor henry kada ka janmir ka bamenta ublay udang peniasok haladehi ya ka perthai da ka jingsha kadong ukun jongu u Jesus Christ baru wang kumni compare kat kum ka kitab jungunong ithol pa Isaiah hakano ka bening kong ka khot ka khat pra wang wan aling ini sat nia lembat nga ong utra lada ki pop ki jong pi ki saw han kin li kat kayo lada ki la saw betu kin li kat unyulang brot wang namar badon ka bor hakasnam ka jong Jisu ban pen khud ya pi nakapop baro hakashiti ka jong Apostle Yohanes kashti ka baning kong ka jong akal nung ka baning kong hakar khot ka banyo kata ka snam ka jong Jisu ka sat pin khut yangi nakipop baro don ka bor hakasnam bansat yaka ngalayat lenti bat ngalamat ya ka bor juga jing sat ka snam ka jong Jisu halaka juga jingem but ondang Hashem ya ka bakum kata ka jing map blay ngalet kumubam jule pop meno nga sngo banga khut par nga khiakran nga khut ka jing mot jing prakhat kamensem ka jonga ka jingem ka jonga kalerisa namalasat yanga dakasnam ka jongunong penem jonge dai na ka daw ka Bible kong kat notam kasnam ka jong kon lang brot jongu blay kan pen khut yangi na ka jingle kibayap ban shakri yo blay ubayam hallelujah kita ka ding pna ka jong Jesus Christ ngaladep ong mene bakading pna ka jong Jisu kayeng hapdeng jong ki artali ki ding pna ki badu jing kermen
Hakini ki artli ki ding pna kabamut ka de ka nem snail. Hakini ki artli ki ding pna du jing kermen. Hakini ki artli ki ding pna ki ap satang ka jing yap. Satang ka jing yap. Weu bala pisa kata ka ding pna. Wang kumno. Wang penem yang lede bat penem yang iru wang. Leseu kentek ukren de ke kentien ki ba khor ki ba Padu tau wei pat uparlok jengu sikawi kaliang. Wang hatu mem sngo. Rem mem sngo le ran. Namar ba mer me hapa ka juga jing pen rem. Ngida shisha. Deka ba hak. Ngida ban sha. Baru pai pat show Jisu wang. Ko Jisu. Ken mau yang Onda mela poi haka hima ka jome. Ko Jisu to ken mau yang Onda melapoi hakahima ka jongme. Baru Jisu ulapai syauta udakan. Wang hakani ka sngi men long lembat nga haka paradise. Kading pna ka shimrai ya ka bom jukot ka jongfe. Kading pna ka aya ka rai nakabanta ka bom jukot ka jongfe. Tambah kadaya fi ban khot kerpat ya ka kerteng ka jong utrai. Balai pimpli ya ka donon. Ong mapiru ngarung ade unang pop. Try Jisu map ya ki pop ka jonga. Try Jisu ga kwa ban kela ka bamot. Kumba don weiru urang ba. Uba telefon ya nga ka wei ka miet. Wang manga ilok jonga bat ki kun jonga ngikwa ban kela kabamot pastor wang utau rang ba hato piru pikwa ban kela kabamot lada pikela kabamot ublay unyo sngow ye fi kan ka chan miet namar buwang ha ka ya ka ba diang hon ngan sngow ya me haka sngi juga jing penem ngan wan, ngan map, ngan pelat, yame, ong, udrai. Kani-kadika jan mit kaba fla. Kani-kadika jan mit kaba kordor. Kanungon apdeng jompi. Lesi pisngap yakadika kubor. Shiying, shisem, shipara. Lesi badi meipa. Lesi pisyong marway, pisngap. Kat bapidang snap yakadika ktien. Kapen kendo yafei. Baka Bible kong kaktian kabasyapang kading pna. Kalong kabor ya fei. Lada pinget pinyo lad em. Kaniga kenta kabafla kabakordor umensim bakod jung ublay. Utrei fla bat kaniga kaktian. Kaniga kaktian kabala pinsle pediang pli. Ya kadonut pediang yo Jisu kumutrai ublay unong pelem bad unong siuspa ujong pi. Ka Bible ka ongru da ka jingjam snam ka jong Jisu lapen khia engi na ki jingpang baro compare kala bandai ka cancer compare ka diabetes compare ka jingpang kanu ka jingpang wang ade utrai ublay jong ka do baro hatodon ka bamla bana baro kalong ka bala ong utrai Jisu Kani kata ke kam ka jong pi ba pin shungai kum kata ke kentai ka ba pang mi snam kren ngantang shukta ye ke jan ke jongu ngan sakya kani kata ke jan mit ka jong pi ke ba pang pin khia kren kani ka jing jit jong pi kani ka jan mit bat pin mat ye ka bor ka jong ublay ka jing khia ka sdang nang no pi te kam sdang sndon ka met ka jong pi ka sdang shwana ka do not ka jong pi play ka do not bat priang Yo try Jisu. Kading pna kalong kabor. Kading pna kadai ka jakaya shem ka jong pi baru blay. Kading pna kapen bet ya ka bom jukot ka jong pi. Pin let shabneng baru Christ Jisu. Kading pna kan pelat ya pi. Na pedeng juga ni ka jingpang yap klam ka bakat kane. Kading pna kalong kabor ya pi ban yeng hapdeng juga jingale juga jingem. Tuki bakwa ban priang yo Jisu but ye gani ka jing doye gani ka jan met ha gani ka sngi ka bamenta. Try Jisu.
melongu kon jungu blei uba em melasya halor ka ding pna nakabenta jonga mela penmi ialah ka juga snam banyo siuspa yanga ban penkia ru yanga na ki jingpang hakamet akajingem ka jonga ngapli ialah ka donut wana ka donut jonga try Jesu long mameu try ublei juga jingem ka jonga nado ka ni ka ski ngalong ujong me ka jong me melong ublei jonga ngan syakriya me hadu ka bawai juga jingem nga ai ngo ba me yo sngo me jubab ye ka jing dwai na banga dwai ha ka kerteng ka jong utrai badunong panem jingu Jesus Christ hallelujah amen lada pi dwai ye ka ni ka jing dwai ye ka ni ka jan me kadon ka bor ka bafla kidon ki telephone number hang ni ha ka screen bat pila ban telephone ngi kwa bania slok bat pilam baka telephone ngi kwa bania shem ruba fi hakapor ga badai baru bleun ker khuye fi pilong ki bla ker khu ga jong utrai haka kerteng ga jong Jesus Christ hallelujah amen amen